Hagajing pen krek ke sorkar jela ban ai Jinghikai gi pajba na gi jing Mynsaw lani lada khithma hapo ke jela hagajan me jang nyotre jemang arja arpusan ke Tnad civil defense and home guard ke sorkar jela kila penlong ya ke mock drill lani ke jing ai Jinghikai Hasin Anthony's higher secondary school. Hakani ke jan me na lor ki Kyrwoh na ke civil defense but home guard le shimban taru da ki Khynnah Skul jang Hasin Anthony's ki doctor but ki nurse na lor ki we de. Nakani ka mock drill lapan I ya kerukom jinglong jingman ki banjia ha ka portma ki bala ban wanra ya ki jingmong jing Mynsaw jang ki pajba bat ki Khynnah Skul. Lapan I ru ya ki jingpan stat ki Kyrwoh na ka civil defense but home guard ki nong trai ka Tnad ka kot ka khia ki bala kloy ban mare pan stat sakate ka jaka ban ai Ïarap bat ban ai jing sumar na ka jingmong jing kedia ki Khynnah Skul. Yes, pressure लिखा हुआ क्या फिस्ट आऊंगी तभी बोलूँ।
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya